Ngi priang sobha ya phi ki parawangai bi baro jong balang bat kham tam ya phi ki khon khna sha kani ki jeseng khna hagani ko por ka step ko bha ya phi baro bat habang ya seng lang ka kerteng Jesus Christ ngi ngai bada ka jingalam ku jong mun semba khoi baro ngi nyo jingker khu bat san haga jinglong kristan lingba kini jeseng ki jongi hagani ko por ngini sedang da ke bingar wai lang ya ke jingwai ke ba sanspa kendai pu kendai ne ko jingwai ke ba thamai sanspa prabusau ne ko jingwai ke ba hamrim wan khna tu yaro hallelujah amen burom yukris baro hallelujah amen you jisu belongs im hapo lakamen sim ngin aingo kat ba im hallelujah amen barok lai ligit khot ke jingruai ke ba sanspa kendai pu kendai wan kena tu yaro hallelujah amen buram you Chris baro hallelujah amen you Jesus belongs im hapola kamen sim ngenai ngukat ba im hallelujah amen wan kinaya rojam hallelujah amen trai Jesus krau kanam hallelujah amen ulong unong pen im bait namin barim ala ka ching im hallelujah amen junom ngin ngo yu try hallelujah amen jing ya rong in ya ai hallelujah amen hap neng lang in ya shem hak mat pa thet pas kem ban burom sim to them hallelujah amen hagani ko por pat ini sya skor ye ke jingpuli naka bible abangan puli naka gospel kat kumu Matius kelenang ko bandriu ki dikhat shipho hadu hatlai ki kentien ki bang kumne ki kat khat nadu shipho hadu hatlai ki kentien ki kumne wan ke hima jong me long kamon jong me ha ka khando kumba habaneng to ai hangi menta ke jingbam jungi ka bahala ka sngi to ma bru yangi ye ke rengkang jungi kombangi ru ngi ma iki beles ni yangi tuat elam ngi si jing pen shairu hendri sumar yangi naga basniu naga jong me long hima bat kabor bat kaburam ru halakarta amen ileo ban puli nak tien ke buku jong blai kum ta mentang ini le lang sya ke jing duai tong ini duai Ubelai ukpa jungi, ubah beneng, ida ai ngo ego try, kani ka step. Kabengio ko try kumni, ban syakri, ban yaro, ban penan burom, ika kerteng ka buku ijong me ko try. Link bagi ni ki online service, kabalapan bait na kam taka jaseng kana ka jongi. Ida ngai ko try ka jingi alam ko jong mun simu ko ijong me, baro ki bentai bengin pendap, nadu ki jingi rwai shaman sim ki jongi, hadu ki praise and worship, hadu iki jingas long nak tin ke buku ke jong me ni dua ke jingker khu ke jong me ko try ida aingo ko try ken tien milayo ban pule ke ni ko por naga bible kin dan chong kin dan next kem haki jingmut haki mensiem jengki hep ki ba baro jungi ka balang pat kum tar ko try kin im ta ka jingai ko bor ngini ken tien kumjuk ko try kin ya rengkat ke jing pendap ke jing penbiang ke jing yada ke jing sumar ke jong me ko try bat bakan long ru kamon ke jong me ko try ha ka jing im ke jongi
kum Jibril hijong ke hima ke jong me ku trai ngi em hi por hi ba ngi dat wai ku trai ke jing dan rengkat ke jong me ngi da ngai ru bakalong kum ta bakaya rengkat ke jing dan rengkat ke jong me pengin yai kum kieng kisam ke jong ni pengin yai kum ka balang si setelah kepercayaan kita kita bangai bersyukuri baik yang mereka try maaf ku try hip hop kira ibu bon macam jam jengi ku mengi maaf kita boleh asne wengi kita dua menang ya ikut ku sesin lah kau jangan balang ngingu ipan gini perok limbau try jengi Yesus Kristus amen tihakan ke puarpan dan kerpat ya ke praise and worship team kepada dalam kat tu kat ni kijing ruai semensem shwa bengin sapoi syakabenta kaba nginya sengau ya kijing selok nah kedien kijang oblay dalam jiwai respata nak kojwan anda duroi nengkan sawah hajing mipan paning kong ki blajen na pertei utrai unwan rong nang taun yalam no yaki shaka riba sok kenjai ken yo shat men hang ta lembat u lem wai wan la je kon yang akan long on the je kon yang akan long on the je sungan lecong on na turoi blengkan sawah angka jisun mipa hagil osun bleng bak bernai unwan syau ya giriu put bat upan sketching men bajing sumpun ai haba unwan syauan yalam do utrai anda jekon anda jekon yang akan long anda jekon yang akan long anda jekon yang akan long shalin dan baru traji sungan lecong anda turoi blengkan sawah hang tak koding kot kalong laka jingim marway hang no pin pin shaw kajing bishat utrai rukala hajing kang jongki do pen kreno kloy ban ya sok ban uhi anna jikon wana jing kon yang akan long on the jing kon yang akan long on the jing kon yang akan long shalin dat baru try jisungan lecong on the jing kon on the jing kon yang akan long on the jing kon yang akan long on the jing kon yang akan long shalin dat baru try jisungan lecong Jisu milong uba dei hong ban yo jing ya ro jong a spaban purom barok bahanga kan ya ro kerteng jong mi
Giêsu milong ba đầy ho ban yo cheng ya ro jonga spabat burong berroka bahanga kan ya ro keteng jong mi tang yami ngan wai ki sur jing rai o tang yami ngan ya ro klem dawai dilong mami mau nai kodon bando yami ngan nujo don kum mami habertei baro badai hong bang yo yaro tang yami ngan ruai ki sur jing ruai gan ruai tang yami ngan yaro klem dawai Spabat burong berroka bahanga kan yaro keteng jong mi tamta burong lay amen Mentapat ngilapoi siya kabenta kabangin niya selok na kitin kecok belay. But kajian selok rukan day na gitu kit hot ki bala puli ha kabang ala puli sedang. Ladangin kan mau halase ha ka online service jasang kena ha ka sautrik Oktober arcar arpo menchim snam ngala kren na kat hot ko pa jungi ubah beneng long boku ka kerteng jong me kabangi pen song nong rem gospel ka Matius kelenong ka bahandriu ka hot ka kendai ka jingkren ka bamenta ka sngiru kan de ka bapteng ya ka balak kren ha ka tiga sngi bat kumta ladadon ndiat ijing pen kan mau ya ka ka ba ladap kren ha ka tiga sngi kalong ka jing pen kan mau ba ublei udon habneng bat ulong ubakhoy namar ba ulong ubahok ubomla ban lamler bat ubomla ban penken jutang. Haka jingkran ka momentum snam ngila smuthu ya ublay ubadon habeneng. Ka beneng ka ba ublay udon. Ka don syapalat ya ka ba ubriu ula ban poi. Ni ban yoi, ni ban tip. Da ka jing start briu, ni ka jing start science. Omdon liang hau ni spaceship bala ban poi syaka peneng ha ka ba ublay udon. Omdon liang hau ni spaceship bala ban lap she ujisu ula poi hadien bu ula mi pat na kabayap bat ba ula kiu syabeneng. Hikum ki Kristan ni pediang ya ke jinsung thu ya ka beneng kum ba la tho ha ka Bible ha ka ba da ka jing start ka kum ki brio nyem la ban bajo bat kata ka dei ke ka ba
ngaladap keren ha ka jeseng kena kumangalong ha ka sautrik Oktober mencem senam. Mentapat ngini pet ya kitu kiken tien wan ka hima jong me long ka mon jong me ha ka kendo kumbah beneng ka bangila buru ha ke screen ya kitu ki khot tungine pet chua ka ka hima kadon kari ne jaka bahe ki brio hakata kari ki ain sensyar ki snong hapo kari ki khayi ki pateng ki jingtre ki jingkta ki sipai banyadaya ka hima bat kumta terter bat ki nong sensyar jongka ki dan ki hima ki bahe bat krau bat ki dan ru ki hima ki barit watang ni hari kasi jungi ru menchua ni buan ma ki hima tamaki long ki barit ni ju ong hima ne kingdoms habaka ding jingsen syar kadai digis ne ki patsha kat bangi juong pat kiri ne ki nations habakam dei ka jingsen syar hendrei da ki nong sen syar ki bami ne ki patba ha ka ba ki nong sen syar kim hier pateng tang na ka yeng long nge pule haki school ki jongi hak history ye ki hima ki babun lingba ki hajar snem ni pule shpang ki hima ki bakrau kum ke Egypt ka Assyria ka ba ka shnong Nineveh ka bangi pule ka Bible ka bala pha yu jona ka di ka wei na ki nong ba jong ka ni ka hima Assyria ka don mentah po North Turkey kle lang bat ka Southeast North Iraq but kelelang but Southeast Turkey nang tangi pulir pang kahima Babylon kahima Persia kahima Greece but kahima Rome dang bun sa ki wei kahima lengba ki spas nam ki babun but mentangi ha ka perthai ka babun ki ri lani ki nations ka bangila ban ong hi ba ki de ki hima jong ka perthai hadian katma ba ka baningkong ki jabun ki hima bat ki mi no kiri dan ki kut no ki kingdoms bat ki sedang ki nations kari India jungi kadai ka wei na ki nations ki bahe tongi ne pe kindiat ya ki dur jong kini ki hima pakhrau kini yang tu ya ka dur jong ki Egypt menshwa ki piramid jong ki Belai thau jongki ki yang sensyar jongki ki dur jongki pin yang tu pada ya ki dur bat ki at bat ki dur jongki hima Assyria hang tu pada pin saya ki dur jongki hima Babylon katu syakaliang kadiang kham sejrong kadai ka Babylon ka barim lani nadu ka por ka ba kham mendai bha bat kani kawai pada ki dur jong ka Babylon ka bahadin ha ka bala saring merau ki khon Israel nang ta bot nang tu bdengi ya ki dur jong ki hima Persia nang ta pade kini pade ki dur jong ki hima ki Greece ki yeng ki bakhrau ki jong ki nong sensyar bakhrau jong ki riu perkhat ki bakhrau ki jong ki nang ta padengi poi saya kidur jong kahima Rome kahima ka bakrau kinong sensyar ki bakrau ki batriem bat ki barunar ru ki dan na padeng jong ki bat ki lentia ki bakrau jong kahima Rome bat ki yeng sensyar jong kam hima Rome na kidur pila banyu menta ka tu ka dur pade kadai ka dur jong ka perthai ka momenta ki modern structures ultra modern structures ki bangi ki long kat tu kat nitli ki dur ki bangi lai jong kini ki hima perthai ki pamenta na ki dur ki piu pila banyu ya ki jingtei ki ba itnat bat ki ba khrau pila banyu ya ki jingriam sipai ki ba ikhan henry ki dei pat ki hima
ki badap de ki thma ki dap de ki jing le don thombor ki badap de ki jing ring mrau badap de ki jing penyap benyi ki briu wat ka hima Israel ru kaba ki briu ki de ki bala jet jong blai ki ba ublai ulawan daladihi ban pau hagi departemen jong ki bala yo de ki hukum balat ho de ki senria kti jong ublai hi ki badan ki nang yo thu lupa ki ba ublai Ukraine direct hagi ha ka hima Israel ru dang mi bun ki siem ki basniu bat ki baya lambak lai ki pat ba bat ki ba mani blai thau ngala shubu iki point suntu ki ba ya dei haga screen hima Israel hadu mentaru ngin yo i ba keleng ka perthai bun ki jingele thma bat ki hima perthai ki bom ju dan jingsuk kari jungi ketika batang kham dan jingsuk bani ki bobun ki wei pat ki benta jang ka perthai tang ha ka spa snem ka ba arpho kata kamu na do 1901 hadu 2000 ngidan arteli ki thma ba perthai World War I but World War II but shibun ba kiwei ki thma tang ha ka spa snem ka ba arpho ki nong sensyar ki bale donbor ki bangi ong kita ki dictators ki la penyap kum ba shispa million ki briu lajong kumta ha ki hima perthai ne ki hima basensyar u briu para briu judan jingsuk mentaru ngirang don ha kita ki nations lani ki hima perthai but uniu knyang COVID-19 ru ubang nyemtip la udai ubadon hi ha kamariang lani natural ni ubala khampen klan hi yaki knyang da ubriu kumta ngiyo iba ngiya ling babun ki jing but kumta ka jingsen syar ka bada ubriu na ka benta ubriu kam la ban wanra jingsuk kaba pla ki haba kalong baya ka jingmi kini ki hima ki bakrau ki badan hadu mentah layat hu lupa ha ka Bible ha ka lendong ka ar ka kitab Daniel tu ngalapan iru ha ka screen layat hu syapang ka jing po sniu us Nebukadnezar ya ka ba Daniel ulayat hu kumba us lo po sniu ya tu Daniel ya ka jing po sniu jong us bat ula batairu ya ka jing mut kata ka jing po sniu bat pi ya ka tu ka dur ka jing po sniu u Nebukadnezar kalong kumba pi tu ka dur kasdang nag hima Babylon kan sabut sakhima Persia buat hima Greece buat hima Rome bat kiri ki bamenta ka balong ki hima ki bakhaddu ngin yo i ka ni ka dur bangim yo i ya ki hima Egypt bat hima Assyria namar ba ki de ki hima ki bahashwa jonggani ka hima Babylon nadu kapor us Babylon la penpau lupa layat tho haka Bible ki ki hima ban ki ban buat bat kilajat hik kumba la tho bat pinna pe haka bakhaddu uma ulasyo ya ki kejat bat kata ka dur kala luet kum ustai umau hang ni ka thau ya ka jingwan ka hima u Jesu Christ bat babaro kini ki hima kendam bat kenja no ka jinghi kai galong bahkan sawan ka hima u Jesu Christ ha ka ba unlong usiem ke jingsuk ha ka ba ka jingsen syar kan long ha ki terpeng ki jong un sen syar 1000 senam ha ka bangi ong ka millennium ha ka ba ente yu soitan ha kita ki 1000 senam but hadien ki 1000 senam ka jingsen syar jong Jesu Christ anjob sendan ya usaitan anjob sendan ya usaitan but kabangi khot kata kathma gok magok kabala tho ha kitab jing ben pau but
Ya usai tan bat ikinong buat jung baro an shop sya kapung kading bom julip. Bat kata kita syai kitab jing penpau. Ki briu ki jong ublay hadian kata kin syong junam bat u ha ka jing im bat ka jing kemen bom jukut. Kini ki day ki ba layat hu lupa ha ka Bible. Dia mentangi dan haki hima ki bakadu bat ngi ap sa ya ka jingwan ka jung Yesus Kristus ban pendam no ya kita baro ban sang ka hima ka jung ha ka Bible utrai Yesus Kristus ukran bon sen bahaya ka tien hima trai Yesus Kristus ukran bon sen bahaya ka tien hima ha ka jingwan ka baningkong habalak hayu ha Bethlehem badula he lasan han Nazareth Shim wan ban seng ya ka hima ka bau un sinsyar. Bat ki sim, bat ki ling skor, bat ki pat syah, jong ka tu kapor ki sinsyar. Ka bahap hapo ka hima rum. Kata ka de ke jingwan yu Yesu baningkong. Ka baningkong bat ka ba shim seng ya ka hima hang ne pertai. Henry ha kata ka jingwan ka baningkong pat ula seng ya ka hima ka jong u ha ka do nut ki breu. Bat kat ki ba pdiang bat ngej ha ka jing pen im ke jong u ki day la ni an khot ya ki kun u blay. Ula pen pau de ki kamba jong u bat ki jing kren ki jong u. Ba u day u blay. Ba u day u blay u kun. Ula hikai bangi day ban kala ka bomut na ka bale ya ka mon u briu sya ka ba im kat kum ka mon u blay da ka jinya lam bat pen la u men sim ba khoi kani ka ktien long ka mon ka jong me ha ka Bible parang kyong thy will be done kamut the doing kamut ni haban de ya ka mon ka jong u blay ha ka jingwan ka baningkong ula yap ru halor ka ding phna ban siu dep ya ka ram ka pop jongi kumta ban penim yangi bat ulami pat hadin lais ngi ban kieu syabanang ban syong hakti kamuan ublay ukpa kum ubajob haga jingwan ka baningkong ula seng ya ka hima ha ka donut ki briu ha gitu ki bakala ka bomut bat ki bapni thu yal de ba ki day ki nong bot ki jong u menta namar kata Ngi dang don ha ki hima pertai. Mentang ngi dang don ha ki hima pertai. Kabadon ki briu jong ka hima ublay. Bat ki bom pediang banlong ki briu jong ka hima ublay. Ha kan ni ka pertai ngi don ar kan huan. Ki briu jong ka hima jong ublay. Bat ki briu ki bom pat pediang banlong ki briu jong ka hima ublay. Hendri ka hima kadang de ka hima ki pertai. Don ki briu ki badan syabar ka hima ublay. Ya kita ngialap bakin wan rung banlong ka kenhuan jong ki briu ka hima ublay. Don pat ki balak ha bat ki badan ha ka kenhuan jong ki briu ka hima ublay. Ki bami no anak ta ka kenhuan namar baki kwa e ka jing ngob ha bat ka jing pa jong ka pertai. Kumta menta ka don ka jing rung yami sya ka kenhuan ka hima ublay lani ka bami syabar na ka kenhuan ka hima ublay bat kum ka balang iyay alap bat ngiyay hikai bangin penes kem yalade kum ki kenhuan jong ka hima ublay kum ta ngi ap ya ka jingwan ka ba arsien bat ha ka jingwan utrai Jesu ka ba arsien unwan seng ya ka hima ha ka ni ka pertai bat ka jingsen syar government kan long hagi terpeng ki jong u un sensyar syajar senam rengkat bat kita ki bala im lupa nadu nang ni kat kum ka mon jong u ladang la im nang ni kat kum ka mon ki jong u ki bala ya ka mon ki jong u nyin ki badan ki jingej ha ka kertang ki jong u nyin sadon lang ban sensyar bat u kum ta ha ka hima u Yesus Kristus ka jing sensyar kan long kat kum ka mon ki jong u da ka basen syar rengkat bat ki briu jong u kum ta kan long ke jing ur long ya ke jing duai bangi ju duai man kesngi wan ka hima jong me long ka mon jong me ha ka kendo kumba habneng
ki para bangai bet ki hap ki ba e tu ngin yai ne hakani ke jingai tolong ki ba e tolong ki basbon tolong ki ba jamnot ngin duai bu ublay un kurku ba dia dayangi bat ngiru bengin kat kum kaman ke jong na ka mentah ka buram ku jong ublay amen Tingi aingu yu blay ya baro ki bentah ki bengilala ban pentep ling bangan ni ke seng ki jongi ingat ki long ki jingker kulang yingi baro ngila poi sya ka bentah ka bengin ya wai no ki seng ki jongi bat shwa bengin ya wai ni ya ruai lang ki jing ruai ka pa ars pa san pusan ka ba mai ars pa ndrupu an ka berim ko blay ko pa bahabeneng long burom yala ka kerteng Yala ka hima to penyar klem kut atrai long nong sensyar. Bublay ko pa bahaboneng long burom yala ka kerteng yala ka hima to penyar Klem kurat rai long nong sensyar Kum habuneng to ay onle Yala kamon kum ju hangni Tub sarudi halakas ngi Kimet bat kimin sim jongi Tumap ki pop to hi kairu Bangin mapya ki wei kumju Haka jing pen shoy long kumsti Nakabas niu tundayangi Kahimambat kambor atray Long jong mimban sensyar klemwai To ay kan kraw lakaburam Ay bangin ngu yami juno Tang ini wai no Blay uk pa jingi bahabneng Nyai ngu me ku try sa sisin pat Ya baro gi benta gi bangi lalaban pendap ling bangan ni jeseng ku try Ina dwai ku try bangan long jingker ku ya baro ki nong ngap ki belayo ban ngap kam tam ki hep ki be ni ki long yeng ki jongi ku try Kini gijing kai tu try kina ne gijing mut gijong ki ko try kina long jing ba mi men sim gijong ki kina ie ko try ban pulih tien ko buku gijong me kina dwai ko try ban ai shu ru gijing champang ki me ki pa ko try bikinang la ban ai gijing hikai ban besai ki kon berkum ka long yeng ka long sam ki long yeng ki long sam ka balang gijong ki balang ki brio jong ka hima ka jong me ko try nyin dala ko try ban la im kat kum kamon ka buku gijong me ina dwai ko try sei sin ki jingker ku ki jong me ki jing dar kat ki jing lap yala ka jong ki jaseng kna yala ka jong ka balang ti rap ru ko try ki jing lam mun sim jong me bi la ban em kat kum kamon ka buku ki jong me bat ngin long ki ba ya yala e ka kerteng ka buku ki jong me map ko try ki pop kir ka ngi bobon mi sem jim jingi ko mangi map ki belas ne wingi ni ngo i pan kerteng ka bran bo tiang utrai Yesus Kristus para ka bawai no to ai bagajing ej ba kajong ublay ukpa jing bahabneng kajing ay Yesus Kristus ublay ukon lem bagajing slok ba thiang ba pen shaj bor ka badan kat ba pen tgen ka bayra ba ai jing champang kajong men sim ba khoi kine jing ku ki lai person away ublay wa em batang i ungi shakri ngi mani ba ngi ro kenda shong sa rengkat bat ka jaseng kena bala kajong ka balang ba ki pai rungai keleng ka berthai mentah berhalakar taruh. Amin.